Nga ai ku blei ye pi baro sa chisin pat akaketeng gedong ujisu nong penim. Pai bat nga ye kani ke subject ka boong ka ai kani ke jingkot missionary. Missionary kamut ubala pha khnang nakabenta ka kam ublei lani badai ka kam mission. Wa apostol Yohanes ulei i ki nyau tli ki balang ki bahai Asia Minor. Hakani ke jing ipau ka jungu. Ngipet nyau tli ki balong nuksa jong ki balang ki bahari India menta let singin sapet ikini kham hadien. Yaro you try kadon ka waipat ka balang ka baya pher na kini ki nyau tli ki balang balak hot yaka ka missionary church. Ka balang missionary ka balang balapha ban Sakhi ka balang balak hot ka bamut aktin Greek ecclesia ka balak hot ka balajit. But kawai na ki new tali ki balang jong kini ki Asia Minor don artli ki bomshim la sya dumok lani sya ken hit hautra Jisu ka baningkong kadai ka balang sirna ka ba Jisu Kristus ong tolong pha ka ba yaine hadu ka jingyap bat ngan ai apa ya kata ka pansnget jong ka jingim kata ka mut kani ka balang kalong ka ba yaine ka balong faithful ha ka banyalap wat hapdeng kajing sya set bendi. Kawaipat kadai ka balang ha Philadelphia. Kabashlur banyalam ne Sakhi wat hapdeng ibor ibaret kitab jing penpau lai lenong kadkhot kabapra. Hang ni laong ngalabu akhmat jong pa kajing khang. Ya kabala pli ti unu umla ban khang yaka. Bat palaris kami kaktin jonga. Bat pam shim la len ya ka kerteng jonga. Hallelujah. Wat la ka dujok barok kawai kia selalang. Ban kang ya ka ni ka jingkang ha Philadelphia. Hanrei kamla namar bala pli ya ka da utrai Jisu hi. Ngipay kawai pa kawai ka balang. Kadon ya ka notice board. Bat la tho hang to worship service. Lani ka ta ka jingiseng jong ka jing mani. Ko kiba jong ublay kani ka daybet ya ublay ni sya ublay. La singim pat syam kot kata ka witness service. Lani kata ka service ka basakhi sya kibriyo na ka benta ublay. Kani ka longbet sya kibriyo na ka benta ublay. Kabalang lani kibriyo ublay ki kenmau bha ban let sya po kaying mani ban mani yo ublay. Handray ka don shibun pat kijing ban let sabar ban Sakhi lani yalam katkum ka Bible kajing mani bat Sakhi kiya rengkat bat mla setia ban penyaklat kesam ka bakhandai pusan kadkhot ka beningkong bat ka baar ka ong bangin wan ban mani yo try kasam ka bakhandai penri kadkhot ka baar ba ka balai ka long bangin lej ban Sakhi ban penbana ya kajing penim jongu lani ban yalap ban yathu khanai ka buram jongu hapdeng ki jai penriu hapdeng ban yathu ki kam jongu lani ban Sakhi hapdeng ki kenja benriu lani ki nations ki ri jong ka perthai ka balang ka baningkong wala ka hap ban sya sitom kijing pensitom beng, kijing be beng, hanrei ka long ka balang, ka Sakhi, o yaro you try. U Petras syum la penut ya kapor, tangkum utau pastor ubadai peniat ha Jerusalem, ni utau bekikat superintending pastor, hanrei udaya lam ya ka balang keleng, ban Sakhi. Haka siti chikinong rom upolo ngam sngau le ranya ka gospel. Nama kalong ka bor ka jung ublay siya ka jing penim. Kani kalong ka jing koridor jong ka gospel. Syu uang kordit yang ala dangam yalap ika gospel. Hakinong korin uang katakaktin sapang ka ding pena kalong da sisya ya kita ki bejot no ka jing ibit. Hanray hangi ki bayolat im kalong ka bor ka jung ublay. Upol syu uang ublay ula ibit. Da ka jing bit jong ka jing yalap ban penim ya kita ki bangay. Isanranu Jisu Kris ki bomdon jing nang jing start di kila penkela khongpong sundon ye ka perthei da ka jing Sakhi ye ka gospel upol marwei da ka jing syai da ka jing Sakhi ye ka gospel upen ki ye ka himarom di almudi upen duna hadu armilian ki mensim na ka dujok
da kajing Sakhi da kajing yalap ya ga gospel kajing ayu men simu ko ya kisispa ar pangut kajing tmu uji sukres kalong badaka ni kabor men simu ko kinlong kinong pla ni nong Sakhi ni nong yalap ya ga khubor babha lani kita kinong kitins im kajing yo pediang yu men simu ko kibriu kajung ublay nginam sung tu bakla bayok ngimut dur bakal adai penban ke tiket bangin yo lej beneng handrai kani kadai bej bakal long kabor lani kabor dynamite ban Sakhi yo Jesus Christ ban yalap borba ya ga gospel kam ki apostol ke nong benengkong ke khot ke bapra long bangin yo diang ya ga gos bangin yo diang yo men sim ko bat ngin long kinong plai u Jerusalem ha Judea ha Samaria bat hadu bakut jong ke pertai hoi ngimla banlen bagadon ke revival jong ke jingero bat ke jingmani kabagi khot ka praise and worship akini kisngi hanre kumno pat capang ka pen bena bat ban Sakhi pen bena bat Sakhi shaki dong kisnong ki jaka baper ki ba ampet simla bet yo sumbai haki surok haki jaka baper ya ka ktinu blai usumbai jong ka ktinu blai artli ki hukum ki bakrau jong Jesus Christ kabaning kong it yo blay kamot ngimani yu it yo briu kamot ngilaj ban Sakhi ngilaj ban yalap kadon ketu ke jingruai ka baong rescue the perishing care for the dying bangi dai ban pelaj imbe ya kita ki belajot no kadujok ka siap ting hadu kata-kata bayok ngi ai ngi Kristian ban pen im ya ki belajot no bayok ngi Kristian ya ka commission ka missionary ne ka kam yalap don artli ki ai ha ka shiti ben kong Petrus ar kalenong san bat khandai ka ben kong ngilong ka jinglong lengdo bakhoi kata kamut ban yaro yutrai kabaar ngidon kijinglong lengdo baken jaman sim kabamut ban yalap ni penmena ya utra Jisu ban long ki ambassador ki jong u ngisiam ka jingma jong ka jing sange no bat ka jing mani ni worship ka jingma hakabang isange no ban shu worship lani ban shu mani balay thu lepa ka sitish kinong Hebrew khat lai ka lenong Koong dau na markata tungin ay kajing kanya kajing yero yo blay klem deput kata kadai ka worship kata kadai ka jing mani kat khot ka bakhan riu kong ya ka bale pha bat ka biasam isnai to wat klet pi ya ka bale pha bat ka biasam isnai to wat klet pi namardak ki bakum kita ki jing kanya jongi an pen sngoba e yo blay tungin pan no try ya ka jing it ka bening kong bangin le sting kabale pha bat ka baya samlem ki way pat ki briu ki bampot yo mahat ya ka hima jong ublay hapo jong ki tungin long kinong ya samlem ya ka gospel ka jong ublay utrai Jisu upersya jur ya ka balang ha Ephesus bakala du no ya ka jing it paningkong wang kan mau pa nang no palahap no wang tu kala ka bamut tu le ya kita kijing le ke baningkong kijing le ke baningkong kamut bangin lej keleng ban ya tu ya ki briu ya ka jing penem bau bleu la ayangi kai ka bangilio pediang ban ya tu sikiwai ka jing it jong unong penem jongi pai bat nga syakitu ginong tray ha ka briso aka gospel Matias arpau kalenong sa puli bahayeng ngisyam hang ni baki yang jaitu berosisngi utu try ka yeng kali balai pi yang kayang ni berosisngi o ki juba bam dan bayawer yangi utu try long tu khilej mapi syaga briso kat ka babiang ru pinyo ngipuli baula ay ki baro mar shisuka daga basdang na do ubalay baje hendru baje khandai baje bat khatway baje hagadikat khat ka ban nyo kong tu lej mapiru syaga taga briso tunginom ong naba umdon balawer yangi
Jesu Christ khot yang ni kilat cakap pertai yalap ya gospel. Aga gospel Matius si Paul ong kesenran kat bapia yalap dong hima ke jong blai kalajan pen khia ke bapang pen khu bapang yang tholi pilap pediang pen ya ngilap pediang ko ke briu ke jong blai ya ka jing pen ka pada utra Jesu hatungin khap nap pan ya ki wei hatungila du no ke jing ka baning kong ka bang idu thia du dam ban la ya thu ya ki wei ya ka jing pen ke jong blai kajing keli ka bami kalong balai bangim kongo ya kajing khat missionary kajubab kalong kajing bamla ban slow tu ya kajing khia kajing koridor jo kajing beta bakra utra Jesu kani ka great commission bo ayangi wong khilaj mapi ya ka plural form mapi tongin tip ba kajing khat kamdei na ubriu handrei na ublei Dr. Billy Graham uwe ni Evangelist ki barat ba aka perthei wang ibun ka makakam yalap lani ki evangelism namar bangi kwa yaka kabar namar bangi jid yaka kabalai namar bangi snoutenat yaka Henry balap ta engi do commander in chief let chika perthei yalap yaka gospel jiki benriu baro Gospel Matius arhupra kelenong Jesu ong let no mapi hikai yakiri ka perthai teach all nations hikai yakiri jong ka perthai kibriu jong ka perthai baro dapen baptis yaki ka keteng jong pa ka jong khon ka jong mensim khoj but udah kular wong hakmi ngalong rengkat bat pi haduk ka bekut namar kata ka kam ka bahalo du jong ka balang Kamdai ka revival. Handrai bangin ya lap ya ka gospel. Ngipule hau Marcos khatnriu arpo. Baki senran ukris. Kilalek keleng-keleng ban yalap keleng saudong. Utrai udah trailem. Upen scam ya ka ketien. Dakidak ki babod. Tungin pendep kloilan. Ya ka Meghalaya evangelization. Ke India le ni ke world evangelization ke ba Jesu lakhot yangi kum ki missionary kito kinong tray ke briso ki yang jitu ki yang jai pre baro sisngi utrai lakhot diki wong mdan ki ong ba mdan bawer ngiju yai ong ba yangi msim lawer yangi msim lakhot kajing sisa kalong bangim tre ban ko ngu limni ngiladu no ya kajing ka banengkong utrai kamu ong tolet mapisya ka briso kilat trai Sakhi yalap yo Jesus Christ how isya nriu ko lenong gad khot ka bapra kani kalong kajing khot ka banabeneng ubleyu pa wangan pa yanu wai uban lait nakabenta jongi banlong missionary ban yalap mano ban lait udan we briu bekerteng Isaiah wong adon hangni mga pa yanga 1 month ngopa lani u volunteer daladehi ka jingkhat batenra yangi ka balang kalong ban job mensim habau Jesu ukhat iksangot kinong tong dok kha wong bot na din jongangan penlong ipi kinong tong briu u Jesu Kristus ong unong job mensim ulalong unong job mensim ubaningkong bad ubakhatdu bat ka kerteng jungu ka ra ya ka jing pen bena jung ka jing penim bat kinong but jungu kimla ban kala da kumboi pat don ar ken hun ki kristan ka baningkong kinong job mensim ka balang bat ka baar ki bap haidin u Jesu ong gospel Matius kat ar ka khot ka balai po ubom long bat nga uyale ya nga ubom ya lombat nga open spread kabalang la pendap daki nong phaidin daki nong jai daki briu ki bajai pre au Lukas khan riu ko lenong pipule hangto ya ruspa baru Lazarus na dujok uperta yu Abraham ban pha yu Lazarus ba unwi ekakti ka namarulas liang bala pensitom yu hadujok ka jingkhot na dujok ka jingkhot yanga bat yapi ka dujok ka khot yangi ki briu klamu Jesus Christ kin yap bom jukut ublay wong ka bensim ka bale pop kan yap
Usaitan na do ka basdang uyay lamler banong pin yap. Hatung idon. Hoot ngiladon. Kajing bit panrung syabneng. Andrei ka ay kabangidon kam kalong kajingi ipawe ka dujok. Ka vision ya ka dujok. U Charles G. Finney, uway ni kire Bibleist ki bakraw. Uju angbat panbo de kitu ki badan ka ni kajing snowsun ay. Ban pej kum lang ba ka dorbin he. Lani ka teleskop siya dujok. Ban yok snow, ya kajing ut jongki bat nang ta ban panpai ka glas sejrong, bat ban pej syabdeng, bat bani i kiriu khoj hang tay, haki jankup bali. Ban yok snow ru i kajing ruai jong kajing penim jongki. Bat nang ta ban keli yalade, kalong mo ka bala ban wanra ni job show blay, ban kentiu yaw nong pop hang tay. Para mengait beit ngimdan da ka wipat ka buram kaban kham kraw ha ka bangin long ki atyar hakikti ublay ha ka ban wanra ya ka wei ka mensim na ka hima usaitan sya ka buram ka ba pernai jong ka beneng Kristian lem yang ha ki jing dawai ki jong pi bangan lang na syu pan long ka sur ka jong ublay sya ki briu baro ublay un kur khu ya pi bat undang pensle syu ya pi amen.